Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Uwei u nongrep uba la mad ïa ka jingïam kthang hadien ba u la duh noh ïa u kba uba la lum ha pynthar rep uba seisoh ha Sung Valley, kaba hap hapoh ka Elaka Muskut, West Jaintia Hills. Ka jingduh nong ïa u kba uba don kumba 27 byrni ka long ba ki briew ki bym lah satia ban ithuh ki la leit ban thang dusmon ha ka miet jong ka sngi U Blei bym don mano mano ha kane ka jaka rep. Kane ka jingjia ka la jia ha ka ïing jong u Bah Ban Edor Khriam uba na ka shnong Puriang, East Khasi Hills District. Katba kane ka jaka rep ka dei jong u Bah Commander Slong ba na ka shnong Mudumai, West Jaintia Hills District, ha kaba u Bah Slong u ai nongkhat ha u Bah Ban Edor Khriam. Ka khubor ka ïathuh ba une u nongrep hadien ba u la dep lum dep lang ïa u kba, u la mih na kata ka jaka rep ban wad kali ban kit noh ïa u kba sha ïing. Hynrei hadien ba u la wan phai u la lap pynban ba u kba u la shah thang. La ïathuh ba na ki 27 byrni u kba uba la julor, lada kheiñ kyllum shi byrni un mih 40 haduh 45 kilo. Bad u symboh kba uba la julor u la kynjoh sha ka jingkhia kba 800 haduh 1000 kilo. Halor kane ka jingjia, na ka liang u Bah Commander u la dep mudui da ka ejahar ha khmat ki pulit ka Ummulong Beat House. Bad ki la hiar ruh sha katei ka pynthar rep ha ka sngi kaba ar ban pynlong ïa ka jingtohkit ban lap ïa kiba don kti.